Symbud Myntri Rangbah ke jela ubas niau bahalang dhar Leit Jngoh henden kesngi ya ka Wahiajer Multi Sports Complex ka badon Wahiajer. Lasen ran lang ya the Commissioner and Secretary Ketenat Sports and Youth Affairs Dr. Vijay Kumar ringkat kihe Ketenat Sport. Ka jing temu jong kan ni ka jing Leit Jngoh kolong ban kemi ya ka jing Myntri ya ka ni ka projek ka balamang da ka sorkar barim na ka benta ban kintiu ya ki jakaya lekai ha ka district ha ka jing lut ka balakot sya ka apsan klur tingka. Kam hadien ubas niau halang ula Leit Jngoh ru ya ka kiang nang ba stadium ha jowai ban ya kendu ya DSO bat ya ki dikot jong ka West Jantia District Sports Association. Haba keren bat kinong thok kubor ba dhar ulo ong bakan ne ka jing Leit Jngoh ka long ban wan ra ya ka detail project report ya ka ba on samang ha ka sngi pinkut ya ka jing rakhe ya ka jubilee siar jong ka WJDSA. Wan ni ba ni udah bla MV ni function gudo kularo pendep ni stadium ni don ko besar ro nang ko besar ro sport kam jo komisen secretary finance pani ni kwa la university trial prepare ya fan tipia kam la ni chwa to kam stadium Ka jing yalang election